Kubor ka Batisi TV. Lawan rasipi da ka umsingam beats aqua na molai moro haka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ha ka arterik uno pra arzar arpo ha ka por kumba hanyo baji min mit ki Pulit jong ke East Jaiñtia Hills District ki balayo jingtip ka bapanya bha nagitnat santian Shaphang kawai ka kali bolero bali kabadanya registration number jong ka jalla Assam ki bakin ya ki Tiar Pynbthei nakawai ka jaka na 100 kilo bat ka badang thmu banlait shakashnong Kongong ka bahab ha East Jaiñtia Hills District mar ki Pulit ki lapenlong ka jingpen up shrib bat yo bat yakane ka kali hakane hi kashnong ha ka jingtalasi ki Pulit ki lalap napo jong kane ka kali ya ki Tiar Pynbthei hado shiphosong ki gelatin sticks ki bakhya arspa san 4 kilo bat 6000 tali ki live detonators ha ka bayade bat kane ka kinhon ka bakentup ya Deputy Superintendent of Police Headquarter ban Deputy Superintendent of Police Crime bat ki wai de ki Pulit officer jong ke East Jaiñtia Hills District ki bala hiar tokit halor kani ka Jaiñtia ki la kemno ya arngut ki breu ki ba shong hapo jong kani ka kali bat da ka jingpla jong kini ki arngut ki Pulit ki la yok kem saya sangut ki wai pat nagashnong umpleng nagashnong mokumpat bat nagashnong san kilo ya ki bala suba baki day ki badan kiti ban shalan ya kini ki Tiar Pynbthei kini ki hinrengun ki bala syakem ki la yalam nanti ru yang ki Pulit ban let shimti nakawai ka jaka ya ki Tiar Pynbthei baki la bu're hakashnong san kilo ka bahab hapo ka Kleriat Police Station hadin ka jingkhenra harengkat ka jingedon lang jong ki nong sakhi ki Pulit ke layo ban Kurup pat sahado san phowai song ki Tiar Pynbthei ki bakhya komba 6000 arspa hanyo pusan kilo kata 10000 arspa atli ki gelatin sticks san 1000 tali ki live detonators bat prarol u cortex ya ki bala suba bakila bandai ki Tiar bala Pynbthei hakayo 100 kilo dangshan Nagaliang jong ki Pulit ki la register case halor kani ka Jaiñtia hapo ki explosive act bat ki wei ru ki kindon ain bat ka jingto kit halor kani kadang ya shakman ban yo kem shushu saya ki wei pat ki badon kti barok ki Tiar Pynbthei bala yo Kurup da ki Pulit ki long 6000 sanspa arpusan kilo